pen pau ka jing sngongu i ublei ubala plingi kum kama ko church Christian Envoy Union ban yo sa sisien pat ya kan lat ban yaro bat ban penan buram ya ka kateng ka ba im ka jong u hakum ka ni ka singi ka ba kraw bat ka ba karpang jong i kum ki khon samla jong ka balang na ka benta ka ma ko church Christian Envoy Union ngapiang subhai phi ki kimi ki pa ki hap ki baret bat ki khon samla shenrang bat kan thai ki balong ki para endeavors jongi bat kum juru ya ki para bangai na ki wei pat ki kunhon balang ki bala bat ki bajuye shimbenta bat ngi lingba ki jingseng jongi jong ka balang lingba ka YouTube channel bat lingba ka cable network shagani ka jing shakri ya ublei haga kateng ka bathiang tam ka jong trai bat nong pen em jongi uji sukres ti haswa bangin sedang tengin pendam lang haga jing duai ublei buk pa jing bhamneng ya ingu ime ko try nam takani ka por magani ka singi ka bakra ko kentang ya ka ba me mela isnai ban ayangi kum gi khon samla jong ka balang hakani ka ri ka jongi lingba ka KGP assembly ko try bing yo ya gani ka singi ka bakar pang ka tip kum ka youth Sunday ko try ni IT hakik sangti blai bran bo ka jome ba men isnai ban yalam ngi kum ki khon samla bangin nangla au blai ya ka bangin shakri ba bangin ai penan buram ya ka kateng ka ba em ka bran bo ka jome ko konrat ni buti nam tani ka por baro hakik sangti blai bran bo ka jome sngau ka jing khat ka pat badet ka jing atrai damap ru ki pop ki kang ki palak ki babon masam ka jing em ka jungi na begini baro ngi pan ka kateng trai ba nong prem jing Jesus Christ amen ini peteng ya ka jing shakri ki jungi na ka por da ka bangin snot lang ha ka jing ruai ka ba saus pa lai puar bat saus pa art pulai na ka barim
hai ni ka puan an so haban khat I Mr. Lord Shai Majau ban yalam yingi ban puli na ka ktin ka jong blai bat ru ban bu ha ka jing duai bat hadien jong ka ni ka jing duai ngan karpat ya ki ngin yo ya ka theme song ling ba ki khat jong ka choir bikin so ban ai hangi ya ka theme song dia shwa begin pendem ha ka jing duai in sa skor ka tu ka ni nak ting jong blai ya begin aban syam ni kilait ligi benta kata ka ba Chithi jo Paul bening kong sik Thessaloni kanang basan khon ri do phra Chithi jo Paul Shau Titus dan nong ba a khon ri do phra Chithi jo Paul chikinong Rom nong ba phra khon khat lai khat sa ki tien ki ba ong kum ne kum ta tungen om yo thia kum ta ki wei Henry tungen charai mengen long ki ba ka na ba ki ta ki ba yo thia ki thia men men bat ki ta ki ya bu a men menในมังงี้มังงี้ร้องกิจงกสิงตุ้งยังร้องอากาศกิบพองอยากกิจงได้ชาดมจงกิจงเงบัดกิจงเอียบัดกิจงกระแมนกิจงเป็นกุมกิจงดักลีกุมจูอยากรังบะบะคำสำลาตัวสนงบันลงกิบขันอากาศหากเอบารอนับเป็นอีละดีกรุกรมหากกิจงเนบพาหลักกิจงหิไกนับเป็นอีอยากกิจงสงวนอยากกิจงโซเคียอยากเตียนจานายอยากบอมละวันเป็นแรมบาตาเบลประชาอุญญาเลรายนาบาดันเอกบัสเนียวมันองสะพังจงีนัมบาร์ลาดาพีกับกุมกระโดพนิยับนอแกนในลาพีพนิยับตรันดาวเมนเซียมีจิงเล่จงกตากามันพนิแกนนัมบาร์กัดกิบาลายลำดาวเมนเซียอุบเลยกิตาแกนกิลองคุณอุบเลยที่ไงสคัมลาชาสกอร์ยากักติ้งกับอุบเลยตัวมันต่างเป็นดำลังหากจึงด้วยกุกป้าจึงอยู่บ่าบันเองงีดับดักจะส่งอุบคราวเมียเบลย์นามารุเมลอุบเลยเราคิเบลย์อุตรายเราคิตรายอุสเอียมเราคิสเอียมงีไองูเมกันรัดนามารุบามินารีมาสุมาเรงงีตรายหาประเด็นกิจงกิจงเละจุกกิจงหาประเด็นกิจงจากบุญจัดหากิจงกิจงงีตรายในกันรัดกิสังทีเบลย์กิจงมีกันรัดกิกระชันบ่อเรงงีใบเกียร์ลาเมงีหาลักษณะตรายtry ngidan man aingu emikan rat kum jut ma mala ublei lo kiblei try ublei ke baga chaka song go me tai su kalong ka baneng try ba kijing yo ka ka me kalong ka khandau try kan ran ngi aingu emir kum jut try man ri pen emingi do ni ka po try ba kum ka balang tai su kan ran ba kum ngi kamau kha che union de kan ran ngi yo ta kan an pelong ta kan ya kan ni kijing sang yut san de kan ran hoi kan wa da kalong ba ko online ru kum jut try rei ngi aingu emir ta kan ran ma kijing ai ka me kijing start ta kan ran ya ki brio jo ni ka juk ben ta kan ran bengna pen kam ta kan ki kol ki bo ta kan ran jo ni ka juk ben ta kan ran ki ben yo sakri ya mi ta kan ran leng ba ki jing ki sam ki jongi ta kan ran try ngi scam ga kan ran ban don kat lam bat ngi ta kan ran ba kan ki jing sang hi hoi bro ko wi ta kan ran na ru ba sedang ka jong ka ru ba wai no ta kan ran jisu kan ran nga po nga duwai nga kat pat mi ta kan ran ba men is nei ta kan ran ban don ring kat lam ta kan ran hoi ta jisu bat ki jasa samla bar ho tai sukan rat ho try ba kum ju tai suka KGP assembly abli kan rat ge samla ga jong ka try ka ban long ya ni ga youth sunday try ho ngi scam tai kan rat ha ta yo ga de la dan ga youth week try ho bon ki balang tai kan rat ba kum ju la ban yo pli tai kan rat ya ga ni ga youth week tai su jong ni ga stem man ta ajar phu bai try henry kan rat ho ha padang gi jing sa khum sa te tai su bon ki ben ta ga padang ha be pen ya jing restriction abli ta kan rat go bon ki ba sarkar ka bu tai kan rat henry ga ngi ai ngu kan rat emi ba me dang play la play ti yang ngi tai kan rat bi nyo sakri mi tai kan rat namar bon ki ba ki brio tai kan rat ki ba mi yo ta kala kan ti ko mi yo bangi tai kan rat ya ka ba yo ban dam pa ki ta ki jong mi tai kan rat try ngi ai ngu emi tai kan rat ngi skeman don ka lem bat ngi try ji su kan po ga dubai kan rat mi tai kan rat na ka ben ta ka balang ka jong mi hang ni ka tai su kan rat ma ki be cha ka ru kum ju tai kan rat ham tam ki nong sharai jo ka balang tai kan rat la ka long ki pastor tai kan rat ban basan tai kan rat hoi ai ki ka bor tai kan rat hoi ka bor met ka bor men sim tai kan rat ya ki bala ki ran sakri ya mi tai kan rat ru ka don ban sim ro try hoi kham tam e tai su ko han ki por tai su ki ching ja jon ka khlam tai kan rat hoi bon ki bri ki diaw ka men sim tai kan rat ki snow si try ai bor kan rat ki nong sharai jo ka balang try mi kin don tai kan ka bor men sim jo mi tai su ki la ban slok lam tai kan rat ya ki ni ki bri ko shame ki ching e ki ching le ka don ka men sim ki jong ki ya be tai kan rat nga dubai he mi tai kan rat hoi try nam tai ki ru khot baro jo ka balang try ki pra ngi hoi baro tai kan rat hoi ki ba don ka po
banyak seng lang yang ketengah jom kita kena lembah kaya yang kesem kejong kita kena berkumjur itu gitu bom lap itu por itu kita pergi kam kijam jeng jong kita itu kaya yang kejong ki bagi hagi bon ki benta kena bagi devin pendap try kita ro kerku me abli kena wat ino iki try kerku kena hoy kejong ke balang kejong me kena wat ino ekat kena hoy pergi sakri kejong kaya ya me abli kena ai bukan ai kena ya keburam kejenguk tang sami kena hoy ya rap kena ke balang kena barang lapan heban san ke por try kham tam yang kum ke balang mau har kena hoy ni ke por try ni don pergi kejing du ke bakrau kena hoy ik sakri kejong me kena ke por kena berkumjur kena ya ke ba ngi kham la an per yo an per long kumjur tai sui wata ke jing jiat tai sui ha ta ya ki khot jo komiti balang tai sui go di ban long tai hanu snem try ne la ka tangim du bor bingim du ben sim tai ngi skam men kershan bor ngi try menyarap kan rat ngi try kan ga bangi la tai ban yo ita kan la tai kana ban jiat tai kana ita ki brio ki jomi tai kana ban trai kam ga jomi abe kan la jisu kana ne ponga dwai kan la me tai kan la ho try kan la na ka ban ta ga jing long ga man jo ne ka pathai tai kan la na ka dau jo man jo ne ka khlam tai kan la ho try sumi i tai kan la mentala atli ki snem tai kan la ngi la sha shitom abe kan la ha pa ga jing do jo ne ka khlam try bon ba tai kan la ho tai para bangai gijongi tai kan la ki khot jo ka balang tai kan la ho pe para bri kum jo tai bla do no ki be thoi gijongi tai kan la ba jo ne ka khlam tai kan la ka no tai kan sing jo ki ka yam ba ka pa don ho abe kan la le wala ka tangi scam kan la ba ka sang ti le go don ba jo mi ka don ba ki ko try ka lam me ki tai kan la ka ya ring kat bat ki try bangai scam manang pen klau ya jo boram jo mi lam ba ka yi ka sem jo ki kum jo tai kan la sanat e ga ban nyar ko mat ka jong ki tai kan la kum jo ro ta jisu banyak rap ki update tak kena ya ke bagi nang lawan yo ik bor ke jomi tak kena no ka sengi update kena trying ker part eme tak kena oi try dalong kamon ke jomi tak kena sen ban thang no update kena ke ding blai ke jomi kena ini ka khlam try pendam pendu no ka tak kena try ho ngi doi se ha mi try ngi kwa tak kena ki e broken long bit ko biang kom baju long ki por men chwa dai tu kena bing la ban le ban wan tak kena ngi la ban tre ban kata tak ban pendap ki jing puli puthi ke jomi tak kena kham tam update kena bingin yo ban kiyo cha ka yeng ke jomi tak kena kum bang ju yo ki sngi bi ki por le no try ngi ang lut ya kata be kan bagi ker pat me me kershan boring ya ble kan me nya rap ngi tai kan de bagi la de ban yo ki ek baro de kan ba ka jengker khu ga jami ya ble kan jisu kan ngi dwai kum ju me de kan ta ka ri jeng tai kan jai ban ri go jeng try me gi ban ngi jeng khi gi ba bon de kan ki da go pher try ker pat me dan ka la me ka ri go jeng jai ble jeng ta kan men dan ring ka kham tam ngi sen shar lo jeng ya ble kan men ai ki ka boj ka bor ga jeng start de kan ki kan phai she me de kan ban pa ni ga jeng start na me try kun ban ya lam de kan upa jeng ka ri ble kan jisu kadang ada bayang kerpat emi tak kena bandon kat lem tak kena hoi bagi para samna hi baru tak kena hoi me iya ki tak sukum bagi long try dan apa yang jong ki tak sukum lang ki logic em jong ki tak kena hoi apa yang jing ada ki bat mi try nang ker khu ki tak sunan don kat lem ki nai lam em jong ki mi kira ban long ker khu kara nam tak ki bhai kum ju try nei dan apa yang jong ki para samna jong tak kena ki bala hap no tak kena hai ki bon ki bo jong pop tak kena hoi tak su jong pen shai tak su jong ka pat hai try ya gitar wat eno abi kan sana even kring ki tak kena saka hima ka jomi tak kena hoi pha ya ki kuli ki jomi tak su pha ya ki mereka ke jomi tak ban kena ki tak kena hoi be kiru kum jo tak sekala ban yo ka boru men sim jomi try bikin phai shmi tak ban e no tak ki ek bas new baro tak kena try kena na pong adwai ker pang hame tak kena hoi tak sedam tak union ke jongi tak kena hoi try sim ti nang kit kam ki jong ka tak kena hoi do president secretary kena hoi try ya baro ki bekit baba ya kam tak kena ngikir pa pen chat bor ki try hoi try wada kham han ki por mentar so ka kam try so kam dalong ek bon try hen re kan ra ki don kam ki bor ke jomi ya ke jing pen khlan bor ke jomi tak kena hoi pen kita ke bor men sim jomi tak sia rap kita kena mikila tak kena hoi ban im do men sim ban ya do men sim tak kena ban lam yang ngi tak su kum kita ki khot ke union tak kena hagalin ti bagari ba kamon ke jomi abai kan raji su akan mau ke bang ne por kena nam tak society abai kena po ke union tak kena hoi do ki JCS tak kena ICS ba senior CIT abai tak kena isai ban dan kat lam tak kena hoi try sobat ki try hoi nang ket kam tak kena ki khot baro abai kena hoi wat hap dang jing long thli tak kena ki jabam yo an pelong jing seng tak kena kershan bo tak kena ya ki khot jong society hi baro tak kena yang la banyo ka bo tak kena no men sim jong me tak kena hoi hoi pedang dah pedang jong ki yeng ki sem ki jong dah pedang jong ki jing try jing ta jong hi pedang ki ai baro try ring ni ken mau ye me tak tu ni ken mau ila ka jong ka balang tak kena hoi society abai tak kena khnang tak kena bi had go no ko por tak kena ba me play ka lak len ti ngi begin yo sai sen pat tak kena ya ka ban sakri lalu me try ngin long ki break badap du men sim jong me tak kena om ki break bla hair no tak kena ani ki bla du men sim no try ring no ki break tak kena ki badap du men sim jong me try ki bala an fly ka teng jomi tak kena hai ki nu ki benta bro ki ban kam ngi tak kena ban kam ki em ki ngi ablai kan ran jisu kena ne ponga duai kena me tak kena kum ju try
Wan ino kena ho yang gajing sang youth Sunday hita kena tahan ni balang gajong hita kena hagi wiki balang rukum ju ta kena bodoh kaleng jo kari kasi bajain tia ble kena try wat ino ta kena ho ta gajing persang gajong ki ta kena ho ta kena wat ino ta kena ya kubo jo gajing pun gajong me ta kena wat ino kena ya balang pher ta kena gajing sang samla hi baro ta kena ho pa union ni kum ju try ho society baro try na pun kesat bo ki ta do men sim jo me try ba ke ru try su kena ba ki le ling ba jo kena youth week ba youth Sunday ble kena kalong ka bo ta kena ki khun sam jong ka balang try mikila ban ta kena do men sim ban ya do men sim abe ta kena try hani ka pongawan buti kum ju ta kena ya shakru jong mi ta kena ho try won ka benta ta ka sashipang por ta kena ya ka ban yeng ta kena hakan ka jakat ta kena hamtam ta ban plai ka ta hu ka jong mi try ulong tong ubri abe ta kena mi i u kum pa ulong ta kena ikar pat mi kena men ra yu kam ra ka bahaneng ta kena pen som pen sle yu ka boru men sim jong mi ta kena ulang la ban yo ka bor ka jong mi ta kena ya ke bo phla ke bo khren ta kena kalong baro ta kena ka jalam jo men sim jo mi ta I won long ta kena ta ka tendong jo ka jipen sawar kena ka shintur hi kan long ka jong mi ta kena ka tien ka long ka jong mi ta kena ya ka bakala ban long ta su ka neng kong ka jingarap ta kena ho yangi we pi we ta su ho dan ka pot ta kum ju ta su ki para bengai baro ta kena ya baro ki bas ngap ta kena ya tien ka jong mi ta kena nang la ban yo bo ta su ban im ta kena pring ka pathai ta su ka badap da jing e bi jing le baro ta kena try nga dubai he me kan ra jisu ben isan e ta kena banang don ringkat le mo shakri jo mi ta kena don ka kum ju ta su ka program baro try don ka do nong tem ta kena kum ju ke ai ya ka Pesalam ba update ta kena kumju inang alam try ya baro ta kena ke ibra ke program ngin pendap dengan sengi ta kena kalong kena da jing alam ju men sim ju mi ta kena ta sugam nang apa ban ju mi ta kena dik pada itu pediang gum dik bab ego try begini bro ngapa nang ker pa don try im jing Jesus Christ amen.
Tihani ka puan ngin yo ia ka special number na Mrs. Jubilee i pasa i balong i khot jong ka Joy CE Society na kamenta ka Mako Church Christian Envoy Union na pediang sobhai pikong bat ngangej kam ba ublei udan ka khubor lingba ka surjing wai jong pi. Hajing yad ganti hang ni hasla pertei o kat nyolong shisha daba kat chaba pai om idang jingger men shu Start lanang jur briunang leslu popat jimbong ho lesen sharlu jing start lanang jur briunang leslu mentangi imha kisi kiba jenja o perthei dap sa tangki jingku mar ki jingnya patnya pra ki gamba jakya
ban pai kmat cha u Giêsu na jing sha te rao ha u bom man u soi tan u sim te jing do atrai to ya rap yangi to pelai na ki kendri to isnei to maki pok jongi sa shi sin to pen kim yangi to pai pi to pai pi sha utra Ani ka po ngin yo sngo ya ka jingkran lingba I pastor ti dekhar I pastor ilong naga balang Presbyterian Wapung bat naga Presbytery Wapung naga liang jong ka Mauka Church Christian Endeavor Union ngi pediang sobha ya pi pastor bat ngi dap daga jing sngo ka bakraw naga mata ka jing lakloy jong pi ban pediang ya ka jing penbet jongi kum ka union ban sam ya ka khubor hakani ka por tu bleun long ringkat bat pi ka ba pinang ai ka jingkran hakani ka por kaban long ru ka jingkar khu ya baro ki bala ban yo sngo ya ka Hakaban kong ngasoban ai kublay Youth Sunday. Yagi kon jong kabalang maukar baro nado ki pastor ki teman basan ki khot jong kabalang khamtam ya ki khot jong ka Mauka Church CE Union. Nam tangan ka program ka bagi yo hakan ka janme jong ka singi. Ai kublay ro ya pi baro ki ba pej ber ki ba sngap. Ya ka program Youth Sunday hagan ka por haga kerteng ka batiang thiang tamu trai ba unang panem jongi u Jesus Christ ai ba ka khubor hagan ka janme jong ka singi kan long ka jingkar khu na ka benta jonga bat nam ta jongi lang baro ki ba yeshim benta hagan ka por ini duai Niwana khmat jome au blay bo pa jongi bhabaneng hagan ka janme jong ka singi nyai ngoi eme kumki khon samla Mengini yo ban syakri eme sahisen hagan ka snem leng bagan ka Youth Sunday ha kan ka singi atra hagan ka por ha bengin cha skor ayu ban ban kren habdeng jongi ngi kerpat eme ban hikai yang au syakri ubatlot uba red uba pop bar uba jod uba rem jome ban kren ya kan ka ktin ka badon bor ga jome ka trai be habdeng jongi khon ki jome ai be ki kibat mi nang nang sentor kibat tingit jonga kinlong ki jingker khu nak benta jonga nangkong bat nak benta jongi lang baro sya skor ko try ki jingker pa jongi kinong pop dak ba mi ma batlet ki duna ki palat ki jongi bagi ni barong ipan ka tang try bo nong pen em jongi Jesus Christ amen kathim ya ka jingseng samla KGP assembly kalabo bagi ni kren hagan ki Youth Sunday how news nem ajar pwe kalong ki Kristan ki bakhan adkar. Ya kabala pensyong nong rem na kasitiu Paul siya Titus kal nong kabaar karkhot kaban reo. Kathim kam simla theo tangi gisamla handa ya baro ki Kristan. Larangin pule ya kasiti siya Titus. Ngin siyembo Paul utho hado sansen ya kinigi kintin kan adkar. Batang hakal nong kabaar utho sausin. Barakan ka bantao Paul wong yaw Titus bo day ban sneng yiki rangba ki bakham samla banlong ki bakhan adkar. Namar baga theme kamsim la kren tangi ki samla barang ngets kemro bar ki basngap bar ki bapet yekani ka program hakani ka janme ro kim day tangi samla namar ka tangi ni kren kelum ya barok lang khnang ka nega kubor hakani ka janme kan long ka jingker khu bar ka jing mentoy yang hilang barok. Kamu dayu habangi ong kanarkar. Kidai ki kintin ki bangim ju kam pendan kam.
hakayat kayeng keren kakhana ngim ju kam pendan kam yagine kikintien kan adkar. Let's say kiba bon napdeng jongi kam tam ki samla ngim da sngoto bha yakini kikintien kamud ayu ladangi ong kan adkar. Ladangin pule haka Bible English kasuk bha ban sngoto compare haka no ka translation kiba bon ki ong bakadai self control. Angai kiba bon napdeng jongi ngi sngoto yakini kikintien kabamut ka jing te lakam yalade lane ka jing sunchar dalade yalade kalong ka kam gaba hadu kata kipra bangi be na do ki rangba hadu mangigi samla amtang igi samla hanre yang ilang baro dongin long hok hagane ka sngi kipara kristan be jonga hadu katno ngilala sisya bante lakam lane ban sunchar dalade yalade dongin yit yalade la ngilala sisya ne bante lakam lane ban sunchar yalade hakaktien gatlet kajimut jim perhat jongi but what hakikam jongi ro kajing im jongi chimet kajing ade jongi hala yeng lasem hakabalang bat haka im lang kasalang ngilala ne ban long ki kristan ki bakhan adkar kabanengkong ngini pej hakane ka janmet ngini puson sipor hakane kalenong ka baar karkhot kabaar jong ka sitiu Paul chau Titus upol wong yo Titus bo on ong ye ki reu temen banlong ki ba sharai ki ba sida ki ba khanadkar ki ba janai ha jinget ha jing ye bat ha jing yasha ki reu temen kekten jong blai ka ong yanga ba dia phi ha ka ni ka janmet banlong ki ba sharai ni sharai ne yalade don ki ba penkelak ten ya kena keten sharai banlong ki ba jai kat badang temen kiong nang domriang bangila long kena arsien banlong ki ba sida ong usoso tham hagawe ke jinge thokana ki power esop ban sida than kaban yap habakumta hadu katno tharai ngidei bansida kajing galong ba watang kabangi tip kabangi dei banlong kibasida ngimlong sida kibajanai ha kajing hakapor baganang sedang bantrai kung pastor ladan way riu temen way sa marjan barnga hagawai gasngi wag yang me pastor kat karta jome hakata kapor kadang samla ha wala da melalong pastor maknaro ka jinget jome te kampat da so thiet bha bat mempat da sngoto bha kamun ayu banget wat lada melalong pastoro wong yang habang me pule ya kaktin jong ublay bat habang me duway kampat da don jingmut ruem yeme kadaw ko wong namar ba mempat ya kendo ruem haka jingim jome ki prabange be menta kani kerta habang phaidin chiki baro ki jing yesem ki jing kendo jong ka jingim ngasem baki jingkren jong ne riu temen ki longi bachisha hado kata-kata wong yang ni kabamut yau habangi pule ya kakten jong ublay sngow kumba kalay lepa ke kabangi kendo bat habang dwai ro ngida mut shisha ki riu temen jong kabalang kirang ba jong kabalang kabakumno kajinget ngidon la kalong ne kabajanai kibajanai ha kajing ye jong kakten jong oblay kibabo napdeng jong i kat banang temen kajing ye ro kala nang her ngim nang syo banit
Ambaro ngilong kumta. Hendak kiba bon ba na pedeng jong ngilong kumta. Kajing i kalanang peja. Kajing i kalanang ring swai. Ko kireu temen. Tongin yit yalade haganaga youth Sunday. Kajing i kabakumno ngidan. Kiba janai hagajing yaisha. Ang kaktian jong blay. Ngimya sha shu iki kon gikseu bat ki ba ye ngasem jongi ngimya sha shu iki ki badan saudong jongi kat banang temen kiong nang dukhi ke mensem ki bakhan adkar kuma ong na do sedang om tang iki samla henra yang ngiro ki bakhan adkar ki para bangai be Kireu temen kireu rang ba jong kabalang. Ngi laya syarai bahana em yalade. Kat hakarta jong ke jinglong reu temen kat no ngilalong kibashida. Kajinget kabakum no ngidon. Kajing id bar kajing yasha kabakum no ngidon. Sayang abanong. Bakite kijing keli kinomi dalai ru em. Lada manga bat mapi ngilalong ki Kristan ki bakhan adkar. Lada ngilale la bante lakam yalade bat ngila sensar ma yalade. Namar kata to nginlong ki reu temen Kristan ki bakhan adkar. Kamar. Hakir khot na do ka bala he do ka basan ka ktin jong oblay ka ong ye ki kentei temen. Bakin long kiba lek kia, lek donakor, kiba krensiar, kiba long merau haka diwan, kinong hikai ya kababha, kenang bakin laban hikai ya ki kentei samla ban ya laki tengah, ya laki kon, ban long kiba khan adakar, kiba sngur, kiba trei halayeng, kiba sbun, kiba kokngu ya laki tengah, bat ban kren ben ya kekten jong oblay. Ang Paul yo Titas ban hikai yakine bara ki reu tu men kentei jong kabalang ki long kimi jong kabalang sai don ki bakli ya kabai ke jengkeli yano ki reu tu men ki reu kentei ki long kimi jong kabalang lano pinrang ba Kikeli ya kene ke jingkeli namar ba kimnang namar ba ki long keme jong kabalang kimnang man lek ya yala de ambaro ke balong kumta ka jinglong ka jingem ka bam tikna ka ktin ka thule ka bam sngo ya ha bakarta jong ki bat kumta ter lano pin rang ba ong so ka ktin jong oblay ki ba don akor tada perkhat ya karta ki reu temen mdon kam syuk ban keli ban bo ya kene ka kentien ki ba don akor ngangit skem ngali sngo tho bha kamur ayu ban ong ki ba don akor ngasyukwa ban keli ya ki long kemi ka akor ka ba kumno ngi pen pau syaki weipat kum ki Kristan ki ba krensiar Mabiangan bu haktin nong way yaktin gossiping kiong. Yakren lorni, yakren pasi yaki way pat. Kibalong merau hakadiwan. Kijing di prabangai be hakini gisngi tang kawan hendai ka kiar u drugs sukun ja cigarette bat kiway kibukum kita. Bat ngudiau. Ba tang kisenrang kiba di yaki hendai ki kentei wat kilong kemiru hakine ki eke baro tongin long kinong hikai babha yaki samla ong Paul nang bakin nang ban jalaki tengah yalaki kon bakin long kiba sngur kiba trei halayeng kiba sbon kiba kokngo kiba kren ben yakakte nublay bat kiba khanar kar yalade Upol uang Titas
ban hikai ya kiriu kentai kenang bakin don ka jingkit kle na gamta ka lawai jongki khor ki kti ki jongki ki parabangai be manga ban mapingi don ka jingkit kle na gamta ka lawai jongki samla jongka balang ki balong ka lawai jongka ying ki sem ki jongi kalawai jongka balang kalawai jongka imlang salang bat kejaj ben reu jongi to ngin long ki ba khanar kar yala deishwa kabalai bat ka ba khaddo kad khot ka ban reu hagane ka ban khot ka ban reu na ka bala shim ye ka thim hagane ka sngi upol wong ye titos kumanga ong na do basdang ban sneng ye ki samla ban long ki ba khan adkar haki ei baro ban long rukom haki jingle babha ban long rukom haki jingle babha ki paralok samla be jonga tongin yit yela de hakane ka janmet kum ki samla kristan ki jingle jongi ka jing im jongi ka ban la kasni haki we pat ki kintien ki kam jongi ka jing im jongi ba man la kasni laki long ne em ki babha haki jaka pule jongi haki jaka trei jongi ki kam ki bangi le ngi pendon kam man kasngi ki kam ki bangi le marwai haki cellphone jongi ke internet ka bangi pendon kam ki ktin ka bangi kran ka jingmot jing perkhat jongi ka jing yadai jongi hai hinga sem bat ki kimi ki pa jongi kin men ki para jongi bat ki we ki badon saudong jongi ki long kumno ngila khanar kar ne em yalade ngila sanchar bhana em yalade ki parok samla be jonga upol kuntu yaune samla titas bon long nuksa haki jing le ba baro kade ka jo ka jing kuntu ka dei na kamta jonga bat jong phiro bangin long ki bakhan adkar yalade upol wong ro yau titas ban pen iya ka jing sngur hagini gi sngi la ban shem ya gi samla ki basngur ki badon saudong jongi ki ina em ya ka jing sngur ha nga barapi kum ki samla kristan wong yau titas ya ka jing snok hiaro saya ngabani tu man la ka sakramen haki balang ki banga ngapet ngamtip hamau khar pi le kumno ni sai don ki khot ki ba thamai ki bangi sai penrung ru khot haka met sing sajan ha chwa ka jing seng sakramen yakini ki ru khot ki ba thamai ni sai pen itho yaki haka jing seng sakramen barkane ka jing pen itho na lor ka jing pule ya ka kerteng jongki da secretary balang ni penyeng ru yaki iwe hade diwe hakane ke jing pini tho na lor ke baro ngasai kentu ru yaki ka we ke jing kentu bakin sim kia yaki kam jong ka balang baro khamtam lara ka balang ke ibet ban penset haki ya kano ka kam ki para samla be jonga ngakan mau yau David haga sam ka ba proposal hadin baula kalabamot nagi pop jong u baru pen pau ya ka jing thrang ka jong u bani slok baru turai haka yeng jong u David wang gar khot ka ba sipo nga kham sngo ba ban ab jing khang haka yeng u blei jonga nga kham sngo ba ban ab jing khang haka yeng u blei jonga ki paralok samla be jonga bon sen kum ki samlang ikiar na ki kam jong kabalang ikiar bani simbenta ki syakri yo blay yang makam padai ka por jong ngim sim kia bat ngim sngo kia ngim don jing kit kle hakane ka youth sunday tongin ong ko ong David ai bangan long tang ko munong ab jing kang haka yeng jome ablay kalabiang kada khot ka ba phra
Upol, ukdeu, ya ka jing janai, haki kitien. Nganom kedau so, ya ka ega bo Paul ang Titus. Hanay ngan cukli yang ilang baro, kikitien, kibakumno. Ngi pendon kam, man lakas ngi ya ka jing im jongi. La ki long na em, kiba janai, kum ki kon kristan. Haga kitien ka thalit, ngi lakhan adkar bhana em yala de. Tongin yit yala de kene ka janmer upol upteng cho wong ya kabam la ban penrem kamud ekikten ki jongi ki samla kristan ngas ngodiau ban ong bangila sya penrem haki babon ki benta jong ki jingkren jongi namar bang ngimsim la te lakam yalo jong thalet ngimsim la khan adkar ya une uthalet jongi ni sya penrem tang haku hukum ke jong blay. Henry hakibadon saudong jongiro. Tang kata. Tang bangi syak penrem. Henry ong susu ke ketien jong blay. Bauta ubaya lek persya unyo lek ran. Uta ubaya lek persya unyo lek ran. Daki ketien ke bangi keren. Dakur kum im ke bangi im. Kibalong persya ya ka hukum jong oblay ngilapen le ran yalade dalade yalade but ya Jesus Christ bon sin haka jing im jongi ki para samla be jonga tongin long gi bakhanar ka yalade tongin long gi bakhanar ka kini ki baro na do ki rangba ki long keme bat kisamla kum ki kristan ong kaktin jong blay hakan ka jo kalanong kar khot ka bakhat ar bangin yo im bakhan narkar awe breo kadai ka duty la ka kamram jong ki kristan banterwa shiki breo baro ya ka jigim bat ka jinglong jong ublay kabamot ki weikin yo I yo kan rat jongi lang baka jing im jongi barok kawe. Bangin la ban lek kumta. Datang daka bangi khan at karbha yala de kumki kristan. Ublay na kumta kapuram ka jongo. Amen. Nyai ngu ublay nam takani ka khubor ya ba ulawalam hangiling bai pastor. But tu ublay na karkhu ye pi pastor. Hagi kam bag jing syakri jong pi na kamta kaburam jong hakani kapor ngapen pau ka jing sngongu ka bakhrau ya baro kinong ya sementa ki blala ban pendep ya ki program ki jong ki doble na ya kirkhu pi bad ya ka jing em jong pi mo phenang la ban ai ka jing shakri bad ba phenang yai pen khrau ya ka kateng ka khrau bad ka bodon bor ka jong kum ga union ngin yo sakoi pat ka jeseng la shibet janmit akapor lai buje ha ka ba I inyo ya kejingkran na Reverend S. Imsat. Kum tangi khot sobha ya pi baro ki para bangej ba phin sobha ban snok ti lang ban ngi sasisin pat bat ban ai ru bat ban long ru kamen jing ai men sim nam ta jongi ki khun samla. Ini penwai no ya kejing syakri kejing hani ka por da ka bang ini snok lang ha kejing ruai ka ban riu spa ar phuai na ba thamai bat lai spa khandai phu ar na ka barim bat hadin jong ani kejing ruai an sobha ban katpat I pastor sasisin bin pelaj ingi da kejing kerhu penwai. Ngakwa panlong usipay hapo kalamali ngangko usim yu Jisu utray ubahakli ngan shin ka jingking atyar bala bandayanga bangan yolong si arta usipay ubabha try babha tusyong batnya kat parham katuma Jing shai
jong u ki thâu sang a bạc lon ngàn kim ca sti ca chính ngạc ca wat lam u ngân sim ca chính đã khi bát sa đam ca họp bát chính bên em trai bà bà tu song bát nga ca bát hem ca thu ma anda wai ha ca ri chính sai nan song ha la karta kat ba ka nang jur kat ma tulong ka jakari ai bor yang nga banyai ne banyeng ru klem da ki ti anda kut ka jing let ka jing im ru la wai ngang yo shong tha chi ji nom hari ka jing suk chai trai ba ba tu shong bat nga kat parem ka thu ma anda wai ha ka ri jing shai ngan shong ha la karta Ngine duai. Sa sisi ni wana khamat jome au blei bo kupa jo iba beneng. Nyai ngoi eme ko trai be e bambela kren habdeng jongi. Lembag ni ka jing syakri ke bang yo lembag ni ka theme ha ni ka youth Sunday. Atrai melai kai yang ina do ki rangba. Ki long kemi bat ki samla ban long ki ba khanar kar. Yala de hagi benta baro jong ka jing im ke jongi. Ya rab yang ikut trai be ban yet yala de. Lembag ni ka ktin ka baron bor ke jome. Bangin la ban long ban im ka jing im ke be de kat kum ka mon ka ba khoi ke jome. Da ka bangi khanar kar yala de. Hagi benta baro jong ka jing im ke jongi. Ker kuat trai ki eke baro ki bangila pendep ka ni ka por. Nang yai dan don rangkat lembat ngiro. Kajing im jongi baro kum kisam la kristan. Hakaba wai no jongi kajing syakri ke jongi. Ngira kar patur ai kajing ek bra beng ke jong Jisu Kristus bo trai. Kajing it ba kamar bom jukut ke jong blei bo kupa. Lemro bar kajing selok bat yang ke jong men sem ba khoi. Ai kini kajing kur khug ni chong yai sa rangkat lembat kisam la jong ka balang hang ne hamau khar. Bar ki wei pat kisam la ka leng ke ribe e jongi. Bar ka leng satlak ke perthei. Nado mentas do ki bom jukut ro. Amen.